Parlok baro ningkong ngai kublai yapi ke baju kerja ni kene kacana hakaba pila aya kapor ka bakalui ka jampi ublai nang yai kerku yapi minta ni nyapai bat ni nyangam kindat syapang ka wei ka kerteng bat kata galong ka kerteng ka bapla bat ka kerteng ka bakit jengmut tam tungin nyapai minta kindat syapang kene ka kerteng kindat tungin nyapai lengkot syapang ka wei ka kerteng kalong ka kerteng ka bapla hadu kata-kata bat ka bakit jengmut tam na baro ki jat kerteng ki baha perthai amdan kerteng ka bapla bat ka bajleu ki jengmut ki bakom maka nyare baki beriu kin syampang lot ia ka jengjleu jong gane ka kerteng bat kata ka kerteng kadai ka badan ha tengkong ying ka jonga ka jongpi kadai ka kerteng mai ka kerteng mai kadai ka wei ni ki kerteng ka ba khampla tam na baro ki jat kerteng ka wei pinlap ye ka jingpla jong gane ka kerteng galong baki beriu baro ki baha perthai kimla ban lai klam da khat ye gane ka kerteng mai haba ki dang dai ki beriu ki pendan kambat ia kane ka kentien mai nadu badang long hadu anda sandarang ba bat anda la temenro nang tapat pinlap ia ka jingpla ka baar jong gane ka kerteng ka baar ka jingpla jong gane ka kerteng kalong ba baru ki breu sisni ka perthai ki pendan kam ia gane ka kerteng tangna uju udak pule uta udak pule ubangi khat da udak pule ki khasi ki khat mai usdang hina ki pareng ki khat mami lane modar usdang na kat ba ki dekhar par ki khat ma uneru usdang na kane kalong ka jingpla ka baar bar ka ba mayan jong kane ka kerteng ka ba ki breu baro sisni ka perthai ngimla ban smutu ia ka jingjeleu bat ka jing mayan jong kane ka kerteng ka ba ublei upen kop hakikan thai to mentanginya phasishu khamsya khma haba ong mai kadai ka kentin ka balengkot hadu kata-kata kadon tangsi keno henrai haba perkhat ye ka jingmut jongka kanno kilong ki bajleu hadu kata-kata ya ka ban nimla ban syampang lut kham tam lei haba ki khun ki ong mai kanno ka basngo thiang ka basngo ka badasngo don buram sat kata ka kerteng ka baki kenthai ki kop ha ka long renyeng ka jongki kalong ru ka kerteng ka bakrah bat ka badan buram tam la ban ong ya ka baki kenthai ki yo bat ka long ka kerteng bat ka jing thao ba phla ka jong blai u bishop thamsam kum wei ni ginong tho ba pa u ong syapang kane ka kerteng kum ne hadu kan no ki ya so lang ha ki ki basngo tenak ha kane ka kerteng mai ka jing phu samrki ka jing ki ksal ikhunlung ka pet samrki ya ka jing rwa jing shat jong ki khon ka pet sngo sarong ya ka jing long samla ba bhabru ki khon ka ap kermen ya ka lawei ka jing long rang ba bat temen jong ki ya ki ki ba penja thai ya ka jing long temen jong ki ka serpai serpot ka do ka dai ka aidut aichang ka kan ot ka kan oi ka nam ka boram ka don hagane ka kerteng mai lane kemi lada wat bnya ya gane ka kerteng bakat kum ka jinglong jongka hanga hinga syam baka wei ka jinglong ba phla jong gane ka kerteng ka dei ka kerteng ka badap da ka jing dei ka jing ka ba penhon ya ka ka jing kwa bat ka jupen pau ya ka jing le bha halaki khon kikti ka jing ya plino ya lagi khon ka jing sha shitom ka jing shani alot ka jing sbon ka jing hikai bat ka jing len lade ki don hakane ka kerteng ka ktien ka ong ka kti ka bakan oi khon ka sanshar ya ka perthai baro ka wei u doktor al tori u ong dan kerteng ka badan buram tam ha ka perthai bat ka jing khat ka ba halor tam nalor ka buram bar ka jing khat banlong ka kmi hagaba wat ka bible ka jing tha ka ba khoi bar ka ba kraw kapan kup boram ya kilong kmi dai ka ne ka kerteng ka ba penlong ya ki kan thai kum ka jing tit uklong snam hala ying la sam ken mau ba ka yeng sam ka shnong ka thau ka emlang salang ka ri ka bat ka jat benriu lada klem ka kmi ka yeng sam ka emlang salang ka shnong ka thau
kari berkajat benriu ka kelalong ka met ka baklem ka jingtet shu uklang sna ka jingit kikime ya lagi khon kalong kum ka duria phila ban yu i ka basdang juga Henry pinomla bat ban yu i ya ka bakut ka jongka te parlot baro kane kalong tangga jing batai ka balengkot syapang kane ka kerteng lane ka kentien mai lada on tholut on krenlut syapang kane ka kentien ngangai kan bam yo ka wei ka kot ka barban bar ka kot ka bar simpor ban pule ban tholut syapang ka jing mayan jong kane ka kerteng bat kid khat ke bayasno ha kane ka kerteng la kalong ka jing ye ki khon ka jing ye ki wei pat ki ba kum ka kmi ka bala penkup bor pelado ublai kadan kublai shibon nang ya gershan min saya syampat